Shubor nakaslem jong unongsan hima. Sembut Menteri Rangba Kejela Uba Prestun Tensong ulapan pau kejing songsi halor kejing ja mi kejing kelumar henden kesngi hagapor bayat rali ka Khasi Students Union da kebaong baka keta ya keburom ke ijot jong Kejela. Habakran ciklak pathai kubor menta kejan mit uba prestun uloong baka sorkar kanum ailat banja biang kum kini kejing ja nang ni syakmat. Bad ya thu baka sorkar menta kelapen trekam ya kaan Meghalaya Maintenance of Public Order Act Syahja Kendai Spak Sau Punyo Hapo Kejela. Uloong baki artli Kejela kinsa jiet mar uwe menteri ban penlong kejing yelang ban yakren kumno ban ya penbet yakini kejing ban wanra biang ya kejing suk jing shngan hakayat ke yang gipat ba namar kejing sha khang denti ki kali na baro artli Kejela. Ke ngatrai menet layo ya kajing pisai na kaliang joka district administration sapang ki kijing jia ki bajia menin kasni bat hadu menta kajan beru kawai kabangakwa ban ong kolong ba kajing jia kaba menin kasni kolong kijing jia kaba skosi batru kaba kta ya kaburom ya ijot jong Kejela Meghalaya barokoi balai nga ong kumta kadai kadau kolong ba hadin ba ka district administration kila ai ya ka permission ya ka KSU bakin pelong ya kata kerali ka ba kiru ki ai ka assurance ya ka district administration ba kanlong ka ba jajai ka ba yai baik ka ba ya ganti ka ba nubdot kanu kanuru ka jingya bensau le ni ka jingya penhuri hurang ni tenrei kom ngoping atlai kom mengilayu i kom ngelatip kamtam haki social media ki ba jiang yu i ba kitu kibriu ki ba ya join ya kata karali ki ba ya haki lenti ke seki surok ki dei teman ki ba deng de kamas batru ki ba i kom ba kimut ban lek her thama ndei ba ong ba yai rali i kom ba kimut ban lek her thama yanu re yanu hangno re hangno te ni yo i sisai ka te jingjia ba ka jingjia ki ba skosi ki ba ki atak wat ia ki kali sorkar wat ia ki property sorkar bat kamtam ka bagi target ru ya ki kali asam te kita ni cho i ki ni ki AS number plate ka ba mot ki persama nata claim da pe claim da nyau claim da yo i wat badon ki klum ki kena wat badon ki kentei odon ki bapli ki ba wanio ki wanha ki ba syuyat lang baru nang ni siapo Guwahati ti kalong ka igi kejinjia ka ba skosi ti nakaliang jo ka sorkar ka bangakwa ban kren da ka ba syai nakaliang jungi nginam aila ya ki bakum kini ki jinjia kin jia piang nang ni syakma ti ngakwa ban batai syai hang ni ba ka sorkar benta nila apply ru nila invoke ru ya katakaan ka bengiong ka Meghalaya Maintenance of Public Order Act 1947 bat kabangi aben nakawi kapor siya kawi patapor hapo Kejela Meghalaya jungi namar ba yakani mentang ako abanya thu bawat ka High Court kala ai ya ka jingtho changi bangin submit ya ka affidavit ya ka action taken report bat khamtam kum mga onpi ki jinjia ki ba menin ha ka ba wat ki kali sorkar ki kali jong ke ba ka ba dei na po ka High Court ru ka sya penjot ka sya penpra ha ki riu runar ha ki riu baman ki ba sim kabu ya kini ki aka bro ki jinjia ki ba jia menit kaski kumta ka ba nganga kerpat na kamenta kinong song ki ba ya ki ba yeng ki ba wan le sin na Guwahati sa Shillong lani ki ba lek na Shillong sa Guwahati na kaliang jongi ka sorkar ngin pentikina ya kajing suk kajing singan jongki hakayat hakayeng hakaba menne kadon ru kajing kang kali kajing bobsha na kaliang ka Assam ki pajba na Assam ki kiro adin bagi yo i ya ketu kajing le menin gaski kiro kiri ak ya kini da ka baki pensang kimsha iki kali ki bawan na Shillong na Meghalaya ban hiar si Guwahati lane ki kali ka banaput selaban kiu ki banapo Guwahati ban kiu siapo Shillong ti ya kini adin ba baro arliang na kaliang joko sorkar chief secretary jong ka Meghalaya baru chief secretary jong ka Assam nang tai DGP jong ka Meghalaya ba DGP jong ka Assam kilai keren janman ka kenta
ban resolve ikan isu kaba menta dan ketukan epor lala ban penbit ban penbiang ban penbait kam don syu kanu kanu kajing kang lani kajing penjot penpra hakalentia kaba de na Shillong syak Guwahati lani na Guwahati sa Shillong de kata kadai kaba ngaku ban petip de halor jong kaniru baro angut kisiem UCM jong Megala jong iu konar sangma bani Dr. Himanta Biswa Sarma kia long in touch kia kren iwe pat bat kaba kisim ru ya karai kolong kin tau chu ika committee hakaba uwe minister nang tin po Assam bat uwe nang ni uba kin sapan bena satang kandiat por ba kandon ganja joint committee kaba habdeng jong Megala bat kasam kumnuban resolve ikan issue ba kanungdon kanu kejikta hakayat kayeng markidon kikali kumangopi ke bangi nang ni Shillong na Megala ngidon kam kerki dan ngi hapan yat panyeng lengba kasam leni ka Assam kadon kam manyat lengba jong ke Megala dikata kadai ke ba na kalian becok tersorkan mesim de kata kadai ka kubor ke ba nganga kerpat seisin pat ya kinong sok snong jong jela ke jongi ba kids kau ba ban ngin ya trelang bat ke sorkar namarkani ka bangi kwa kolong ba kanundon kanuno kahuri hura bat u balkan syong suk kan syong sngan hakayat kayen bat kamtam kinong puli ki school ki college lani kindon ru ki exam interview ki ba per ki ba ka government lani ka district administration lani ka MPSC lasi ka fix na ubanta kini ki exam thungkam kiba per bakanum kta nang le shakamat pi haki kendiat ni Chief Minister ula I direction lang ba jong Deputy Commissioner Shillong ban reach out lani dari city ban pa saki da kamantaka discussion tenrei ko mga pi nakalian joki ki omngin mi kendu na marngil ada fix ka program tenrei iya kata ko mga pi mdei bangi na comment ngim kwa bani kendu ke jingkang ko mga ke play tenrei kamut pat ban ong ba abangi i kumne ki issue ban su ong no bangila bangin let lut no yiki wei kuai patikam namar ngi yabun kam don kapor ka bangin penbaik ba kapor ka babiang bangin yikendu na kamtaban ya syong haka table bangin kren bangin pensyai ka ya ki issues boro kawe hadin kawe pa ya katang lale bat kabaar ka bang akwa ban kren na kabasyai ngi na kasokar baro iskata bat inyai beteng ru ya kani bat na kapor ka jingkang jongi ka play parobor na kamta ka jing kren tamba nginam la syak lada don kum kini gijat jingjia kum makajia menin lano yanu nginam ailat ba kan don ka law and order ka bakum balajia menin bakan yajia nang lesya kamat pipa niru ko ngala ai ka direction ngila don ka meeting menta lai song slem bang lai kren yikini ki detail berpot syapang ka tiar gas lani syapang kiwei boro ba lakum nuru ka kamram jong ka sorkar leng ba jong ka police force ba ban protect bat ro ban petikna ba ka law and order kalong kababit kababiang haki por baro haki sni baro haki snen baro